khobor nagaktin jong blay galong hakimi nyaw snam kin wan snam jong kajing dap kerhai hagari ray hadin jong kini kin nyaw snam kin wan pat sakin nyaw snam kabadap de nensniew bat kata nensniew golong bakraw bat pan kelet no ya baro kajing dap kerhai jong kari nyaw snam kajing dap kerhai kawan biang sa nyaw snam jong nensniew kani gade ga ktien ga jong blai kapa penlong ye ka rui ban jat ban pra penlong ye ka rui ban du bor penlong yu sim ban shakti ban khuslai la pendap yu sim pharo jong ka rui jep de ka jong khuslai la pendap yu sim pharo jong ka rui jep ka ying sim jong u bat ka rui jep pharo ka wei de ka jong shakti habo sim pharo dap de ka jong ngo shakti ka ri baro ka wei ka shakti bara bau sim faro la khatlot ikinong kran shwar ke rusta chongari baro ikinong bai patai kitien pan ye thu shapang ga gijing post new ban batai ga gijing post new jongo mdon balaban batai namar kata gijing ngosi kawan hu kala longkom ka nensniew jong gijing ngosi kala matshwa gijing im gijong si klam jong gijing uslai kala wan ga ying si kai ka ba kham krautam ka nensniew ka ba ja ka ri kadi kajing sausi ka klam ka bashir khai tam ka ri kadi kajing slai hagani ka ri jongi kani ka sngi ka wan ka sedang manta kani ka ri ka jongi kajing sausi kajing slai kilong ki nensniew bet ka klam ka bakrau ba ka penjat ki ying kesem ka pen pat pen pra ka pen luet ki ka men sim ki briu ka pen du bor ki riu krau ka pen kalon ki bakrau ba tri kajing slai kajing sausi kalong ka klam bat ka nensniew ba shir khai tam baka wei ka pateng ban riu ka mat pan ngiem ka ni ka pateng ban riu ngi ba ka ni ka ri jongi ka sedang ka klam jo ka jing khuslai ba ka jing sausi ki kalong ki nensniew ba shir khai tam baka wei ka nongret ka nongba ka mat ye ka bakum ka ni pa ka ni ka ri jongi ngi ki samla ki kalon ki samla ki yap swai ki panyap no eladi ki long kemi ki long kapa ki pat ki pra namar kata ka nensniew jong ka jingkhuslai bat kata ka yap klam jong kata ka jing sausi ka bajia ka ni ka rui ka jongi log bayi nyimdon ka wei pat kalat bangin light na kani kat ban nang mi kisnam kin wan kani ka ktien jong blai ru ka thu hangi ka kren chapang kata bo sim pharo knyu klon shep king u ring swai u sutrim kawan ka klam hau kawan ka nensniew jo ka jing sausi bat ka klam jo ka jing uslai ka ban khia yu ka ban khia ga ying sim ka penlong yu ban ring swai ban wat ki nong yarap ka ri bar ka wei ki nong le pertong ki nong pit klur ki rusta jong ri Egypt ki nom la ban batai ki nom la ban long kata ka jubab lani ka solution naga ban ta ka ching par kata ka dai na mar ka jing posniw kanung nu jing post new ba one no blay kam don solution ka jing post new ba one no blay lam dang yo e ka jing shai no blay ngim yo jing shai nang no ro na mar ka ta haba ka jing post new jong u du sim faro ka one ha ka dur jong ka khubor but na mar ka ta don bala ban pan shai yu hapdeng ka ta ka patak ban riu ka bo em pan long yu ban khuslai pan ring swai u post new nyau tli ki masik ba sngai ki wan mi ka rut wa ki internet ki bam ki di plang ki ba internet ba siam kan no ka jing internet fan pe ki masi ki ba sai ba hadin ka tau yo ti kundet u yo thia biang u yo post new biang sa si na ka ju ka mit nyau tli nyau ren ji ki ti hau to jentang ko nyau tli ki ti so ko ren jup ko ba internet ki ba i bang ba shwa ka ta ki ni ki nyau tli ki masi ki ba sai ki wan ban bam plang ki wan sigi nyau tli ki masiki barai kho i jili wa mangam chi yo i manu ro akani ka ri chonga ki ni ki wan bat ki bam ki ngoi tli no ik ti masiki ba sngai ka jing i trim ka jing i ma ki long ki barai kho i jili tang ba ki klan ma ki bam lut ki masiki ba sngai na ta ki so ko ba ranjop ki ba itanat ki ba la i ba ki ba i bang i siam ki ba don nyau trunjop hadin kata ki wan mi skin nyoren jup ki ba la tang yong ki ba la swai hynrei kini ki klan ki bam
tu no ya kita ki nyau teli ki ranjup sok kau ki pasngat ki tiang ki ibang man ba khuslai contentment step kala dai ki jing nensniew namar kata khuslai kawan ka jingkhuslai ho namar kata khubor na beneng na ublai ho sim Egypt namar kata amdon bala ban chuba nyai ngu ublai bo don Joseph ubriu jong ublai ka jing bendi uniu sha set bendi tang namar ba uya ka hok ba jing shisha ka jong ublai la sha pharap yo ba namar kata la set bendi yo la le ben yo la ring rau yo tang bau uya lap hapdeng jong jing bendi uya lap hapdeng ki koidi ki koidi ki like im way la like im way la yap tamar sham la kala bamut ba namar kata habau to ba like im wan ka jing sim man taw la kan mau ong don way ubriu Joseph nong kan ja Hebrew uniu lapan patai ka jing nensniew thik la patai nga pan manta ngala wan biang hami ku sim ngala shakru yeme map yang ngala baklang nga khlam ye thu yeme arsna man shwa ublay klet yu Joseph uni utaw nong ra khuri ba khrao jong sim la klet no ik jing le bhau Joseph no ublay chuklet hadin arsnam faro wat ik jing e ublay ai ko khubor ka dur jong jing nensniew ko vision paradin kata ulawat kinong sumar kinong patay mla wa kum taw la walam yu Joseph umi ba direct na ying bandi wan ba hakmat usim uyeng paru patay ka jing nensniew uai ka khubor no blay ong gosim de mangaw no patay nre de blay kenyo no patay ka jing nensniew but namar ka daw patay ka jing nensniew nyaw snam gosim nyaw tali ki masi ba sangat nyaw tali ki so go renjup kau ki ba itanat bat ki ba bang ibang kalong ka jup nyaw snam kalong ka snam jong ka jing dapar hai ka ri Genesis of Wailing ni puli kad khot ba arab khandai ba life ho kilong snam ke ba dap kar hai ka ri jong me kan mat ti ka jing mat ya ka jing mat ka ba memat meno menoro ka jing pa hu pa hai ka bo bleun the sai ka ri ka jong me kan dap ka ri ba ro ka wei ka ta kalong ki nyaw snam ke jong kar khu ka jong blai namar kata hadin nyaw snam pat kan wan sa kita ki masih raiko ki ba climb ki ba raiko ba swai ba climb ki bamduh i ki ba sangai paro kadega nensniew ko bisir kai ba ban mego sim namar kata mede ban pynkheh menta wai arteli ki jing nensniew ha mego sim ublai wai arteli ki khobor ban pan scam ban pynkheh jame ublai long ju ba em ba don bor ban namar kata kalong ka wai ki jing nensniew hakmi nyaw snam kin wan da shisha kini ki nyaw snam kin wan kum ka klam ga bashir khai nensniew ga bashir khai bat kata ka klam kalong ba trim ban pan chatlut ikan ya ga ri ga jome kan pan ka lon ni ga ri ga jome ki breu kin yap than bat kin khuslai ki breu kin mat ya ga jing snow sik thang bat kin yap sendan da ga jing yap than namar kata ko sim jit u breu habreng ga ri ga jome nga ayame ga jing tha ba men le jit ubru ba stat ba champang lumlang ya kita ke jing kerkhu ko jong blai ke nyos nam ban bu jing ke ni ke jing bam ha ka ri ha ki nong ba baru jong ri je te andala wan ke nyos nam men yo jing bam lupa ke ni ke jing bam kan lo ka jing yada na ka khlam ka ba shakai ke ni ke jing bam kan lo ka jing yada na ka ta ka nensniew ko ba shakai to ka show lupa to prepare to pynkheh lupa nakabantagan nensniew ko banwan kadeka ka khubor ka mo blay upha la mo Joseph show sim faro pynkheh lupa lum jingbam lupa bu lupa ka thier kan show lupa nakabantagan nensniew ko banwan namar ka daw sim ha ka khat ka live upra wong don shu way pat ba kham start pan yeme ha ka ni ka ri jonga namar blay lo pan shai hame te ma me ke nyu pa start down ai ngo u blai jong ba jong pi Joseph u mi na ying bendi u ya thu o sim ya ka khubor jong blai u kontiu sim da u blai lang ba u sim u san shar u sim thung no yeme kum nong ya lam thung no yeme kum u nong san shar ka ying jonga but ka ktien jong me go Joseph ka ri jonga kan dem ka ma jong me lai no tang na ka khet jonga ngan long kham khrau manga ban yeme reki ke baro ha ka ri jonga pare ka ying jonga kan long ta ka ktien jome sngap ye kata ka jing khrau ko jong blai pan kta yo new sim namar ka jingkhuslai ka ba wan na blai ho ka yap khlam ka ba wan ho pat la pan long yo pan reng swai wanu Joseph u patai u blai u don kam yang abade phi ni sngi pan long ki Joseph ki nong pynkheh jingbam na ka ban taban kan show lupa pan plai im ye ka rui ba ka jat ban reu
pan pelai imi ki mensim ke bakodor ki badona ka ka riba ka pateng ben riu ka jong abat jong pi ki snam ki ban wan ki long ki snam ki basniu ki nang sniu yo i ka jing sniu ko ban nang sniu ki nang jelai pan namar ka ki briu ki yap than ki briu ki khuslai ki briu ki yap ka khlam jong ka jing sosi bat ki yap khlam kata ka jing so ka nam sniu to ka jing sosi bat ki yap khlam to ka jing khuslai kan wan ha ka ri lom na ngabat phi ni prepare lom na ngabat phi kan show kan ni ka khubor ka long u bleu kan tui ngabat phi khat ngabat phi ban yen choi ni long ki Joseph cho ka ni ka pateng ban reu kan show lupa hagi nong red kan show lupa hagi nong ba pen kre jing bam na ka banta kata ka jing yap khlam ka ba shirkai ka nam sniu ba shrai ka ba trai lupa hagi ni ki sni bat ka ban pen chat ye ka ri ki khun samla ken kalon ki rangba ki ba krau ken kalon namar ka jing yap khlam ka jing sosi barke jingkhuslai nomla manuru balaban ai duwai kata amdon ganu ke jing start prathai haga prathai ke bamanta balaban ya da kombom don manuru balaban ya da usim pharu kata kapor bari Egypt tamu blai leng bau Joseph namar kata blai khat yang abri phi ngin Joseph ke ni singi long Joseph ke ni kapor Joseph ke ni ka patang bereu bangin jeng choi panong try ngi hang ni try penret kaman jumpai try ngi hang ni rai ngi try ubleu trang berusliang ban yoi ki Joseph ka ni ka rikasi jongi ban yoi ki Joseph ka ni ka pateng ban reu kun samla ki long kemi ki long pa shashkor in khobor ki jongblai shashkor ki jen ka jongblai to lum lupa kan show lupa bu lupa hagar snong kan don jingbam ban ka ni ki jingbam kan ya da na ka jing yap khlam ka jingbam de ka ktien ka jongblai ka jing bam ba kan show lupa de ka tien jong blai kan ya le prasha ka jing yap khlam jong jing sosi bar ka jing yap khlam jong jing slai ka ban wan ka ni ka ri ka bla sedang lupa manta ngi ka jing yap ka ba shir khai ka ri ka jing jap ka ri na mar ka jing slai ka jing yap khlam ha ka jing sosi ka ba jor ki me ki pa ki yam ki ut khuslai na mar ki khon ki yam khuslai namar ki kibi ki kapa ka break ka don kata jing pat ka jing pra ki ing sam ki snong tau ha ki imlang salang idan kam ban perkre yang jai pan kre ngilong ki Joseph ka ni ka patang man ri ublai khot yang ya phi pari yang joi ban batai shapang ka lawe bang idan kam ban pan kre na ka ban taban long ka solution na ban taban long ka jubab ya ka nem sniu ko patang tangwan kan no tam kata ka nyos nam jong jing darba ya ka bau blai la kular ban pha shisha ka jing sanshar jong barat klau ban kre lupa ya ka nam sniu jong slai ka nam sniu jong sosi ka yap khlam jong ka jing sosi ka bisa ba kan wan na ka ri lam da ngabat phingin yeng joy ngin long lupa ka kan show man ka khlip mat ka jing em podu Joseph la yeng joy podu la kan show ka ta ka ri jep polo bo aga tiara man kinong rit kinong ba hadu bam la shu ban ken ban nyau tiu blai la sange ya ka jing kar khu ka rui ka la dap ban nyau snam ki wan kan nam sniu hadin ka ta ka nyau snam to ka jing po hai ka ri jep ka la dap lupa ka jing pan kre kam don jing yap than pat ki wei pat ki ri sau dong ki wan ban bam ban thit jing bam na ka ri jep polo blai pan kre lang bau Joseph ka ri jep ban ai jing bam ya ka jep pan riu ka jong yo kpa ka kimi ki man ki para ki bahi ka sambaro ki bia dai ka kur jong u bakan jaman sim ka kanja ka bala jet u blai khwate ka bari phi ka ni ka patang ban riu bangin long kin nong sam kpu ban nong pan kre kpu nong ban kre jing bam nak ban ta ka lawai ka ban wan ka ni ka ri ka jong ba jong phi nak ban ta ki man sim ka ba kodor ki balong ka kur jong ba jong phi ki ba di ban lech banang sha ka ri kanan ki nong kanan banang ki badon na kaniga patang man riu kin yo ken ni ka jingkar khu kin yo ken ni ka ya ka jing yada kata ka jing bam bat kani ka jing bam bal kan show kan lo ka jing yada ken nakata ka jing yap thangan bat kata ka nam sniu ko biskai ban sawan blain gur khu inga bre phi sngoin ka khubor blai kta ifi duwai pai shu la ngahang ni try ngalong Joseph ngai je metrai shim yang try blessing agar khu inga try panan kam yang try ngalong ready ngalong bala kloy try ngapendam sheme try ngasngongu ime mikta mikhat yang try
play jawab ke jing duwai jong ba jong pi penon kam yang ba pi nakam da ka buram ko jong play play ngur khul pi dan kam kan ngur jing duwai jing slok la ban phone chuni number ngila ban duwai ni slok ba pi kambah jong play kan chia pi omangi ndro Jisu Khrist bo trai la yap la bi pat le ki kambah ke jing em jong pi nakam da ka buram ko jong play amen.